Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasni. Ki kertong juga kam mentakasni bakentup yu pastor pertu banyak Khun nanot Shelong kakong Anjela Rngad na sau Shelong bat kakong wan penhun na is Shelong constituency kilawan bangkap kerteng hadisi mentakasni pale kum ki kertong banyak Khun ya ka election bamenta laya senran langru dagi spangut kinong kersan jong kini kilai mut ki kertong corruption and criminalization jong ke sensar kadar ha Meghalaya ngioi bakala akhir arsut laisut nakadaw bakidon ki katuka ni ki balak ni no e kabor upai ba bat ki babamsap bat ki pendon kam baklai ke kabor pan le ki kam ki ba long bean bat de na kadi kadaw ba ha Meghalaya menta susi banong bangi lahir hadu kata-kata ha karoi kapar pinapet barok ki tu ki jingwat banyak jong ki briu ki balong independent ki penpau banadu ka umbam umdi siduk ke jing yo kam yo jam puli puti ka koi ka khia kedai ke ba la sa din ka bala kan ran din bat ngi hap banyak kam kenti bangi kini ki hok baro pi kedau halor ka jing yo kam yo jam pi don kai ga stand jo pi ba dei bat ka jing dawa jong ki babon ki organization ban review ka ni ka reservation policy ko halor ka reservation policy baki ong ban review kedai ka tu ka baki kwa ban pet ba num don kanu ka jing saliang ka jing le tu what haba la yo ka kam haba don ki promotions ki transfers kum ni kum taimo ka roster system but ngi tingis ngau ba bonsen ki break sha yo right ba klam don ka tu there was favoritism nepotism out of which through which let's say ki bam dei ban yo hok ru ki yo ti hendrei ka wei padangi haban sung tho ba halor ka tu ka roster system ka haban don ka kanja weightage ban pet ba there's a proper representation across districts across ngatharai bat kani ngakwa ban ongshai ba kitu ki political parties ki bala pelat ya ka manifesto ru kamdon shai halor kataka ban wan lam ya ka khoj ka suba haka sanchar khadar bat halor ka bam sab hi ning kong ni habban right good bangi de ban don kataka transparency and accountability haka jing trek kam man la kasngi te kumantangan chu ai nuksa ka wei habanga syajit kum MLA naka office MLA hapo shi benai ar benai ni hapan set up a transparency and accountability portal nang ba upat ba utip syai te from day one kat no pisa tingka ka ba wan shanu la allocate manu ba yo ka contract kata ka ditang halor ka MLA scheme shwa ndai shu pade habangi ong ka bamsap ka corruption kade ka abuse of power ru markata ni hapan pej ba shubu mentah kaliang kam ka jam habadon ke kijingele exam kijingya hot interview hang tu ru kadiban long ka basai na bas dang sha bakut which means that there has to be haka RTI ka don ka section 4 ka bakiong proactive disclosure we will push for government to ensure proactive disclosure in all its programs and projects nim pasha ka south Shelong constituency ka ba pipin ayu hadu kanu pi scam bapin job namar bapin ya Khun ya u MLA u bala job hadu laisi I'm from this this is a president take away your mobile no you cannot take what is myself otherwise kilap kuno ke jingdon ke silong lieng ke baduk lo kita ke BTL kita sok long di buan ne ki biak ne Kumba pitip mo ka jela bar ka wai hi kala ban ka jingduk 39% of our population is below the poverty line lai phokndai percent lai phokndai nak sispa ki long yeng brio ki don hapo ulan jok ta ka jingduk ti kumchu ha sau chelong ru kum kita ki badang yasa ki badang hak yasa ki don ki bun pat de na kata ka daw ken ba ka jingyeng jongi ka long persha e kani ka bamsap ka jingle bi an nang bangin la ban rat ding khong ya ka jingduk bat ban la ban wan lam ka roi ka par ka badon jingmut ya baro kong pin mut yu kuno halor ni issue biki samlang ILP tham motor wa ke issue dol ka ka yu pim sim lakren halor ki diru halor ka ILP pitip ba ka sarkar kala pass resolution kani ka sarkar ka badang sudap andrai kampat ai jubab shu shaki pajba kampat batai sai la ja yu ka resolution ka tangi di ban sumtho ka wai du ka bangi di ban sumtho ka long ba ka ILP ka dei ka central prerogative ne kin le kumno
ti kata ka de ka ar ka bangi barok ki pat ba ngi hap syai ba sa ka wairu ngatharai ka bangi hap bania persyang ban puson menta ka long ba ka de ka jing sisa bangi hap bania da ya kirit pat barok ka wai ka rihi ni hap bania da ya ka jing long kerpang bat ru ya ki resources hendrai menta ka jing keli ka bangi hap bania tai ha padeng jongi hang ni ha jela kalong bahato ka ILP kan la sisa na em banyada yangi hato kim don shu na em sadaki weide ki an ki banyada kuman ai noksa ya ka jaka ka puta ki siap khndo ka badai ka wei ka bakong san bha ha ka bayadei bat ka to kom im ka jongi bat ka ta identity ka baki ong ka jongi ni don ka land transfer act ndengi tip shai baki don ki brio na po hi nang ni iba pen kenya tu badi tat yang ni ti ngin hapu kita tough questions ni tip ru ba 76% of people in Meghalaya are landless kumno kalong kumta ba nyu ko riu nakasispa ngimdon ka jaka ka puta ban rep ngimdon ka jaka puta ban tei we ying trap ru kabamut ba ngin hapan sedang pe ki kita badi tat yang ni hang ni hapo bat sakawai ru kajingkeli kalong ba hato ka ILP kala na em ban te alakam bat ban khang ya ka jing wan yu roj ba ya ka jing tu clap ya ki resources jongi di ki big capital ka bang amut tu ki company ki ba he hado ba teng ki klon sundon ya ka sarkar penyat maki kita ki de ki questions ki bangi hapanya kelishwa badru habangi ong ka don ka jing dut bakata ka jing sadin kamdon ka roy ka par tingi hap thauru hato ka ILP kan yarap yangi banyat chakmat ne kan don AA kum ka jing khanglat but habang na adap jubab kita jing keli ki ba ngin saya ong